Kublai yafi barok ki perlok ki baju kersan bat pet ye ki video ke jongi. Menta kasngi ngadon ye ke video ke pekerpang ke bangi kwa ye ke ban peni yafi bat ru kedai ke video ke balik se ke ban pen ken mau ye shibabun ba ki jing shisha ke ba lingba ni pet ye ke video. Hot ngas ngutu ba bagi babun ki kimi ki kpa bat ha ke jing long breu kum ki breu ki babun ba gi jukwa ya ka ban experience badru ya ka ban yo shong ya ka flight ha ki babun ki video ki ba ngaju pedi na ka por sa ka por leng ba ka YouTube channel ABK Travel Blog ki babun ki ju text bat ki ju pha i ki message jong ki ba makiru ki don ya ka ju ka jing trang ka ba ki da kwa adu kata-kata ban shisin ha ka jing im kide ban yo ban shong ya kata flight dan rei leng ba ka video perlok ngarung adan ni ki kimi ki kpa ki badan ya ka ju ka jing tmu pa di ka ju ka jing terang ba ki dan ya ka mensim ba ki kwa dik dik ba shisin ha ka jing im dei ban yo ban shong ya ka flight te kumta ha ka ni ka jing ya lenti nglayo kalat ya ka ba ha ka ni ka kenti ban ya lam ya imei ba di ipa bakin yo ya ka ban experience dala jong ban kiu ha ka flight bat bangi don ya ka jing tmu ban ni kai shapo Delhi hot ding ba ka ni ka video ka de ka first ever experience dan ni ka de ka scene ka baning kong ya imei ba di ipa bakin yo i ya ki ba phala palat na ka jela lajong kumta ding ba ka ni ka video ya si nganget ba kan pen kan mau yangi kham tam ye ki khon ki badan ye ki kimi ki kpa ba hoj teng teng kila sacrifice palat na ka banta jongi bat kila klet no ya ka ban kemen na ka banta jong la jong te kumta da ka bangi pet ye ka video perlok ya isa bat ngi ngakwa ban peni ye phi ba hadu katno imei bat ipa jonga ki kemen ba ki yo ya ka ban experience ban shong ya ka flight na Guwahati Shapo Delhi te kumta kumbang yo i lingba ka video hadin ya ka bangi ladapan check in ngiladapan pendap lut borkhot ki rukam ka bangi di ban le sya bangi rung ha ka flight te menta kini ki arngut shiteman kila yo ya ka ban yu kejat tiap bat ban rung hapo ka flight na ka benta ka journey ka bangi le Shapo New Delhi. Te mentangi maya poi sa kana ko ika caka te mo nyalam kai kini pa begini te setenat nilai poi sini sa Delhi kini ora angat
Tapi bagi video macam ni perlu bisa bagi video macam ni. Kemudian subun perlok sesi senpat ngismo komen ya kaban ya kendu biang bat pi lingba kan ke video bat kemudian subun ya kajing kersan kajong pi nak kapor ya ka video kajongi lingba ke YouTube channel kabangi ai kerteng AVK Travel Solution perlok lingba kan ke video ngakwa ban yalam ya kajing jeng perkat kajongi bat ban ken mauru ya kajing sisa ba hateng kum kajing long beriu lesi nila ban kelet bat teng ngim ken mau ye kajing sisa ha kajing ya liti ha kajing im kajongi ngasngo komen man tagasngi ya kaba lingba kan ke video ngakwa ban peni ba ngadan ya arngut ki backbone lani kita kinong kersan barat ba ha kajing im kajonga kata kade email bat ipa te ipa nadu mencoba bangidang red iju penpau bat iju itu ba ijudan kajing terang panyo ya kaban syong hakani ka flight te kumta handrei namar bangya bun sipara yedan komba khatwe ngut sipara te imei bad ipa da kakti kaba sbun ka jongki bad da kakti kaba iet ka jongki yala ka jongki khon ki kti kim don porsho ya kaban lesi ban kemen lane pakandon kata ka por kaba kisngo ba yala de namar baka responsibility kalong kaba khiab ha ban pendap ya kayang kesem tekum ta perlok halingba kani ke video ngasung komen hadu kata bakani kade ke first time ever lani ka scene ka baningkong ka ba email bat ipa jonga kiyo ya ka ban syong ha ka flight bat kani ka journey ka jongi kade ka ba nadu mensyang akan mau ka por mangidang red ba email ipa kiju penpuli kot ingi khamtam email iju penpuli kot ingi ipa ide no hikai te email iju batai yang sepang kata Taj Mahal, sepang kata India Gate, nangta sepang kata Red Fort, nangta sepang kata Utub Minar. Te kini baru khait kidai kibangi pulih hakakot. Te Henry ngasngo komen bahakani ka journey ka jongi. Menta ngin yo ya kaban yalam, bad ban peni dalah ki jong kikmat. Ya kini ki jaka ki bapau nam jokari India. Ya kini email bad ipa baru arngut mangin lech dali. Te perlok hoit ngasngo benong ba teng ha kajing bun kam teng habangila bit abyang teng iklet no yala ke jong kikmi kikpa bat ban ken mauru hatu kikmi kikpa jongi kikmen em ngangas ngo ban yalam nen tilang ha kani ka step bahot bun kikhon khamtam ha kijakan no kendong nangta kikhon ki ba one na ke middle class family teng habangili puli shabar bangi ko abun puli ha kilan ki ba per teng ki don ki long yeng ki ba de ye ki jaka ki puta ke jong kiro tang na kabantaban keng school ye ki khon nang ta ki don ki family lani ki don ki kemi ki kpa ki ba shim da kalon na kabantaba ki khon kin dep ban pule tenrei hakani ka jingya lenti kalong ka jingpen ken mau bali si teng onda habangila biang ka kam ka jam teng habangila ya trei shabar teng ya shongkha no ro ya poisa no sa Bangalore sa Delhi but shabar India ro kum ta ter tenrei ngiklet no ya kata kabaki kemi kilale bahan na kabanta ka jongi teling ba kini ka video ngasngo ban ong ba kadai ka benta jongi ki khon ban ken mau ba ka ba kham kraw tam ha ka perthai kadai ke ban yo i ba imei ba ipa ki jongi ki dan ka jing kaman ngilong ki ba bok kum ki khon ba hapdeng ka kat ni ka karta imei ba ipa ngi ngelayo kat kani kalong renyang ndrei imei ba ipa jonga kidang la ban ya kidang la ban ya kren kidang la ban ya khana kidang yo sngo ki skor kidang yo i ki khmat te kalong ke iki ka bas ngutanat bangayo ban wanyalam ka yiki sene sapo Delhi but kumta kalong ka bekajing pen kan mauru yangi ba kadon ha kawai ka por ka ba ngilet banyarap yaki ya kawai ka jakari yaki teman mo ka jaka ka ba ki ri yaki teman ki bomdan chu kinang sumar ka kata ba ka ni kamtam ye kumyanga way na ki khon ubadan ka jingi yaki riu teman nga ngas ngoban ong ba kum ki khon ki kti habang ila he lasan kum ki khon ki kti habang idan ye ka jingkit gidan ye ka jingkit kling ila yo ikalong renyang da kita ki kti ki basbon ki ba ki kimi ki pa ki la sumarengi nas ngoban ong ba hot kadan ha ki benta ka bangim la ban kiar
dan ring as ngoban ong kadai ka benta jong ki khun ban sumar ya ki kemi ki pa nda ha bakiladon hakakarta kabano arsut nga ngas ngoban kentu bakum ka kari khasi kum ka ri jantia kum ka ri ka ba it ka jongi as ngoban ong ba ngidei ka jingpen kan mau bangidei banom le ben ngenom i ben lani bangim dei ya ka bangin ngin i kum tu ya ki kemi ki pa ka jongi anda ha bakile teman te yai sa ba kini ki video ka jongi perlok ban gan pen i fi ya kani ka jing tu khana ka baling ba kani ka video ya ka jing ya lenti jang kini ki arnut ki teman ke ba kile jinglet chapo dali